Sngewnguh ïa U Blei sa shisien pat ha kane ka step ba ngi ïoh ban ïashem biang bad phi ki paralok kiba ïeit, kiba ju sngap ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi ha kane ka program Wan Ban Mane. Blei un kyrkhu bad ai bor ïa phi baroh kiba ju ai por ïa lade ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka khubor kaba U Blei u don ban ai hapdeng jong ngi lang ha kane ka step ka long na kaba nga la shim ïa ka nongrim na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 24. Ki kyntien ki ong kumne: Ynda kumta U Jisu u la ong ha ki synran jong u, lada uno uno ruh u mon ban wan nadien jong nga, ai un len ïa lade bad un rah ïa la ka diengphna. Ngan pule biang sa shisien. Ynda kumta U Jisu u la ong ha ki synran jong u, lada uno uno ruh u mon ban wan nadien jong nga, ai un len ïa lade bad un rah ïa la ka diengphna. Bad ka phang pdeng ba ngin ïakren ha kane ka step ka long ban rah ïa la ka diengphna. Haba ngi pule kane ka dkhot, ngi i ba U Jisu u kren shaphang ki nongbud kiba shisha ki jong u. Kum ki nongbud kiba shisha ki jong u, kumno ne kaei kaba ngi dei ban leh lada ngi thmu shisha ban bud ïa u? Ka jubab ka lah ban ïapher na uwei ne kawei ka briew. Hynrei na ka liang ka jong nga, nga kwah ban ai ka jubab, kata ka long, haba ngi long ki nongbud kiba shisha ki jong u, ngi dei ban long kita ki nongrah bad ki nongbah ïa ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Kumba ka diengphna ka thew ïa ka jingpynshitom U Jisu. Haba U Jisu u la shah sah halor ka diengphna, kata keiñ ka long ka dak jong ka jingshah shitom. Namar kata ka diengphna ka long ka dur jong ka jinglehrain, ka jingshah shitom bad ka jinglehbeiñ, ka jingñiewbeiñ kaba ka pyrthei ka pynhap ha u Khun jong U Blei. Bad kane ruh kan hap ha kita baroh kiba bud ïa U Jisu. Kum ki nongbud ba shisha ngi dei ban tip ba ka diengphna ka kdew ruh ïa ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingjynjar kiba ngi dei ban ïakynduh. Bad kane keiñ ka dor kaba wallam ïa ngi, ïa nga, ïa phi sha ka jingpynim haba ngi bud ïa U Jisu. Kumjuh ruh haba ngi bud ïa u kynmaw ba ngi dei ban ïehnoh ïa ki jingmyntoi jong ka malade shimet, ban len lade kumba u ong, bad phi dei ruh ban duh noh ruh wat ïa ka hok kaba phi dei ban ïoh ruh. Kynmaw U Jisu u ong ngi dei ban bah ïa la ka jong ka diengphna. Ki paralok kiba ïeit ki jong nga, lada ngi mon ban bud ïa u, kaba mut ban buh noh shadien ïa kata ka jingsarong, ban klet ïa ka malade jong ngi, bad ïa kata ka jingsngew donbor na ka bynta ban pynïaid ïa la ka jong ka jingim. Naba uno uno u bangeit, u bym mon ban bud ïa U Jisu u lah ban kiar na kata ka diengphna. Bad da kaba pynsyriem ïa lade bad kane ka pyrthei bad ki lynti jong ka. Namar ka jingjied ïa kata ka lynti kaba laitluid ka long kaba U Jisu Khrist hi u ai ha ngi. U ai ha ngi ka mon ban jied. Lada ngi jied ïa kata ka lynti kaba laitluid ne ngin jied ban bah bad ban rah ïa ka diengphna. Ka jubab ngi la dep ïohi ha kine ki sngi kiba ngi im, khyndiat eh kiba jied ïa kane ka lynti ban ïehnoh ïa baroh, khamtam ïa kiei kiei kiba ngi ïoh jingmyntoi ïa lade. Bad kaba eh ruh shisha ban bud ïa U Jisu, namar ngi bynnud ban ïehnoh ïa ka jingsarong, ïa ka jingsngewstad. Namar ba ki tieng ïoh shah ibeiñ ne shah ñiewbeiñ ha ka imlang ka sahlang kaba ngi im. Tang ba phi tip ne em ba dei kata kaba U Jisu u kwah bad u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin buh noh shadien ïa kita ki jingkwah jong ngi baroh bad ban bah ruh ïa ka diengphna. Ki paralok ba ïeit, nga kwah ban buh ïa kawei ka jingkylli kum ki bangeit, kaei kaba ngi dei ban leh ban long ki nongrah lane ki nongbah ïa ka diengphna? Haba ngi phai ïa kane ka jingkylli, ka jubab ka long ka jingkhot ïa ngi ban dei, ba ngi dei ban phai, ban peit tang sha U Jisu, pynleit jingmut, kohnguh bad leh ïa ka mon ka jong u. Ngin ïoh duh noh ïa ki jingmyntoi ka malade jong ngi. La kan long kumno kumno ruh. U nongrwai shem mynsiem, ki paralok kiba ïeit, na ka kot jingrwai na ka nambar kaba 438, U ong ko nongleit jingleit shari ba jngai, kynmaw ban peit ïa u Jisu. U long ma u u nongbtin nongda, kynmaw ban peit ïa u Jisu. Haba shah pynshoi bun sien, kynmaw ban peit ïa u Jisu. Tang lada ngi peit ïa u Jisu kan, ngi lah ban bah, ban rah ïa ka diengphna, ngi lah ruh ban leh ïa ka mon ka jong u, katkum na ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Bad ruh ban leh kumta, dei tang kane kawei kaba ngi shah ïa u ba un pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi. Bad ngi kynmaw ruh ban peit sha u ha man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Ka jingkhot ha kane ka step ka long kum ki nongbud kiba shisha ki jong u. Ym dei tang ba ngi dei ban peit tang sha u Jisu. Ngi donkam ruh ban hap pynïap noh ruh ïa kane ka malade ka jong ngi. Ban ïehnoh ïa kita ki kam kiba ngi sngewtynnat ban leh. Ki jingdon kiba ngi ñiewkor eh, kiba ngi ju shem ba ki long kiba kham kordor ban ïa u Jisu. Nuksa kum ka smartphone ha kine ki sngi ka la pynbyrngia palat ba bun ki mynsiem kiba kordor kim ïeit shuh ban shakri ïa U Blei. Na ka bynta kito kiba trei ki kam business, namar ka kam ka jong ki, ki sngewtynnat ban trei kham bun ka por bad ban ai por ruh ïa U Blei. Tang khyndiat don ruh ki bym don por shuh ban ai por ban shakri ïa U Blei. Ki samla, na ka bynta u samla ne ka samla, kim don por shuh ban shakri ïa U Blei namar kim nang kumno ban leh bad kumno ban im kata ka jingim, kumno ba ki dei ban ai ïa la ka jong ka jingim ruh sha u Jisu Khrist. Bad kumjuh ruh na ka bynta kito ki bym mlien ïa ki jingmlien kiba sniew. Nalor ba ki la dep tip ïa u Jisu Khrist bad ïa ki jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, ka pynlong ïa ki ba kin sngewrem ban bud ïa u Jisu. Namar ba ki tip ba ka long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei bad ïa kaei kaba ki leh. Ngi kynmaw ki paralok ba ïeit, U Trai Jisu ruh u pynkynmaw ïa ngi, ïa u samla riewspah uba duh noh ïa ka jingim tang namar ka spah ka jong u. Bad ruh haba ngi phai sha kine ki sngi, ki paralok kiba ïeit, kiba ngi im, shuh shuh don shibun kiei kiei kiba ngi kham kheiñ kor ha ka jingim jong ngi. Kum ka spah ka phew, ki tiar ki tar, ka kam ka jam, kiba ngi ju pynmlien ruh ïa lade. Ki long ki jinglong kiba bun jait kiba ngi don, ki kam kiba ngi leh man ka sngi bad kiwei ruh kiba pynjngai na ngi na U Blei. Kumta kynmaw u Jisu u ong ba uno uno ruh na phi u bym ñiew duh ïa kiei kiei baroh kiba u don, um lah ban long u synran jong nga. Phin pule na ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 33. Ngin hap ban ïehnoh ïa ki kumne kumne. Bad lada ngim ïehnoh, ngin duh noh ïa kata ka jingkmen bymjukut bad ïa kata ka jingim bymjukut ha u Khrist Jisu. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ruh, lada u briew un ïoh lut ïa ka pyrthei baroh kawei bad un duh noh pat ïa la ka mynsiem, un myntoi aïu? Ktien ka jong U Blei da phin pule na ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 26. Bad kata ka pyrthei la ong ba ka ïaid jah noh bad ki jingkwah jong ka. Hynrei uta uba leh ïa ka mon ka jong U Blei, jong U Blei, jong U Kpa, uta keiñ un ïaisah bymjukut. Shithi kaba nyngkong u Ïoannis ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 17. Te mynta ha kane ka step kum ki paralok kiba ïeit, ka jingkhot ïa ngi ka long ban long ki nongbud kiba shisha ki jong U Trai. Ngi donkam ban bah ïa la ka jong ka diengphna. Bad ka dei ruh ïa ngi ba ngin shim ïa kane ka rai kaba skhem. La ngi long kiba la kloi ne em ban rah ïa ka diengphna, bad ngi la kloi ne em ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh na ka bynta u Khrist, uba la ïehnoh ïa la ka khet bneng na ka bynta jong ngi. Ka jingjied ka long ïa ngi. U Blei un kyrkhu, un ïarap, un ai bor ïa ngi lyngba kane ka khubor ha kane ka step, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. To ngin ïa duwai. Trai Jisu ba kordor, ngi ainguh ïa me sa shisien pat lyngba jong kane ka step. Me pynïoh ha ngi ko Kynrad ïa ka ktien ka jong me, A U Blei. Bad me pynkynmaw ruh ïa ngi ko Pa ba ngi donkam ba ngin ñiew duh ïa la ka jong ka jingim. Ngi donkam ba ngin peit tang sha me U Trai uba long nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Lada ngi kwah ban long ki nongbud kiba shisha ki jong me ko Kynrad, ba ngin rah ïa la ka jong ka diengphna, A U Blei. Ai bor ïa ngi ko Kynrad ba ïeit haba ngi jied ïa me U Jisu, ba ngin lah ko Kynrad ba ïeit ba ngin ïeng skhem bad ban ïaineh ruh haduh kaba kut. Ngi donkam ïa me Trai ba men kyrshan ïa ka jingim mynsiem ka jong ngi. Kumta Kynrad beit ngi kyrpad ha khmat ka jong me. To isynei ko Jisu ïa kaba men ai bor ïa ngi ko Kynrad. Namar ngi sngewthuh ban tang da lade marwei ngim lah ban ïeng. Bad dei tang ka bor ka jong me ko Pa ngi lah ban sakhi ïa me da ka jinglong jingim jong ngi kaba man ka sngi. Ban bah ïa kata ka diengphna ba ngin long ki nongphla ki jong me hangno hangno ba ngi don. Long ryngkat lem bad ngi ko Pa ha ki por baroh jong ka sngi ka jingim ka jong ngi. Ba ngin jied ruh ïa me A U Blei ha ka jingim kaba man ka sngi ka jong ngi. To isynei ruh A U Blei kiba men sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi. Kyrkhu ïa ka khubor ruh ha kane ka por. Bad ïa ka jingim ka jong ki paralok kiba ïeit ki jong me ko Kynrad ha kylleng ki jaka ko Pa. Naba kine baroh Trai ngi duwai bad ngi pan ruh ha ka kyrteng Jisu Nongpynim mynta sha ki arta ki bymjukut ruh. Amen.